ini nginya pertajam ya ke syab ke jeng prak kan kami tenat ladang ya yang langani khmat alih gitu kimi yang tairu kino badan katakan musim ya gaban le nagamta kalawe jom kini ki khon hang ne kini ki bay ba ki khon ki bay beten ki khon hang ne nya don kan mau andai syuk na mutai lade ngi don hang ne ya gaban pentikna bakal syai kala shisgi jom kini ki khon ki khti jongi kandong kala syai kala shisgi kabadon kajil kerman kabadon kajil syai kabadon kabingi i ya katakan roy takiu nagamta jongki ale kani ko porta abiang toh ini pertajam ya kasap ka jong upra da ka bangi ra ru igi kti ka jongi kom katak banong ngate long kat balong ngala shon sha bagi jing mer perkat ki jonga ya kasap ka jong upra ngala shon sha bagi ton hut changa ya kasap ka jong upra hagas arfoi tarik jong upnai ubanwan daini simpriakti ngan rai ya gaban pen empat ya ga district council denum dai pajba ngan rai ya gaban pen empat ya ga lawai jogi khon ki ti jogi ngan rai ya gaban pen empat ya ga khai pateng ngan rai ya gaban pen pensa ya ga mat ya ga ni ga mariang sodong sokon jogari ga ye enam sa su bakiwai kene tonpon guys arpo itade ngin nek kamta pat arpo sautrik ngin ra ya katakan lama jongkan cingjok jongkan nong remplay haganigas district council kabagi kajoki jonga kabalong katakan sti ngin penskam biang ka sti pat ngin penisisa ya ka bor pat ka do jong ka district council hagani ka arpo sautrik lemba ka party ka baro ki kalang sodong yo pra the license lai wat ngin parta ya ka sharp ka jong pra da ka barat no ikti ka jongi ha pra sa sisien mo natakata mo ani day wan hani hajan ngin katno kanong ka sur ka batli bagari ka chat penriyo kan i haram prai jangam ru ha pra pat ko balong kalek sodong to compare to kini kan hani ru ni ra ya ki ni ka pertajam sisien license lai wat ha pra Kumleshbun patok kaddo shabagan mi nagani ka katpat kan mau kijing duai nagamta jonga nagamta kane ka party ka ka jongi mat nagamta ri bagachat riu kumoga ktir nadki briu jonga ki bakhot na ka kerteng jonga ken penret de ken duai ken wan ka kmat jonga ubleng ngan snow kin opening ngan ma pi pop jongi ngan pen khia ya ka ri jongi ka chat riu jongi ka district council ka khai pateng ka mariang sodong sokon ka don kam ya ka jingpat khia ka ba noble lengba jopi jonga oble kerku yupi pai